Yaro utrai kajing ai kuble iet ipi baro ki basha skor ga tin ga jong ublei ha ga ne ga step ha ga kerteng ba tiang tam utra Jesu Christ unang penim jogi ka benta na ka tin ga jong blei ka banga kwa ban keran ha ga ne ga step ka long unong up long berat babhan ka unong up long berat babha ani unong up long berat ha banga keran chapang unong up long berat ka keran chapang ga jing yalam namat unong up long berat u hab ban ya lami kilang berat sya ga jaka ban bam ni ga jaka babha bat ka bab yang na ka benta kilang berat jong u kata ka de ka kam ka ba u nong ap lang berat u jule u kdo lenti u pen i kanu ka lenti ba de ban ya la da dan kinong ki lang berat ki baba kala lenti uni unong ap lang berat u pen bet ya ka lenti ya jong ki bat uju penan kamru da uding ban sempat kanang bagi ta kilang berat ki bab yat ya kalenti ke babak kala kin yat no kalenti ke babet ha kalenti ke ba unta unong nong ap lang berat uyalang om tanggata unong ap lang berat uya daru ya lagi lang berat na kita kimrat ki bawan ban tombor kilang berat jong ladadan kanunu ka dak mong lene ka dak mensau tika kam ba ni unong ap lang berat ule ka long ba unsap span ya kata ka dak mensau ka dak mong jong kilang berat kanang bakan kia lane kanang bakan kot no na kata ka jing mong lane kata ka jing mensau kata ka ka ba ngi i ba unong ap lang berat u le ya lagi jong kilang berat ka ba smot tenat ka long ba ka bible ka yetu yang ni ba u Jesu ulang unong ap lang berat babha u Jesu u yathu dalade u yathu dalade ukran dalade kini ki kentien ban ong banganga long unong ap lang berat babha ngismo shngan ngismo tenat ngismo ngu yo blai ba u Jesu long nong ap lang berat babha na bar ngismo thu ba u Jesu udan kata ka ka jinglong ban ya lambengi u Jesu u ya lambengi u kudaw lenti yangi u ya rap ban pen iya ka lenti ka bangi day ban ya bat shushu u Jesu u subspan ya kita ki dak mong kita mensau kata ka day ka bangi syamru ha ka jing ibigi ba u Jesu ule kumta bat ngan pule na kakthien ka jong ublay na ka gospel ka jong Yohanes ka lanong ka basipau ka dukhat ka ba khatway ka ong kumni nga ngalong unong ap lang berat u babha uta unong ap lang berat u babha u IT no ya laga jing em na ka benta kilang berat kandi ka de ka kentien ka ba u Jesu kran u nga ngalong unong ap lang berat babha bat ka ka ba uang untaw nong ap lang berat babha ka ba mo manga u Jesu ong kumta manga nga IT no ya laga jong ka jing em na ka benta kilang berat ki bakran yangi yanga ba de pi Jesu la IT laga jong ka jing em na ka benta jong pi na ka benta jonga ba chu ha ka dokhat ka pasau ka bakhat sau ko ong kumni nga ngalong uta unong ap lang berat u babha tinga itu ya lagi jong bat la itu ya nga dala ki jong kani ka bakaran du haba ngilap yang ya u Jesu Christ ni itu ya u Jesu ba udai ublay jongi ni itu ya u Jesu ba udai uta wala syayap na ka benta jongi ulong unong penem unong sius pa jongi u Jesu u itu yang ni da ka kerteng de kumta haba itu yang da ka kerteng dan kamru yang ni bangin itu ya u Jesu kum unong penem jongi ban itu ya u Jesu kum uta unong sius pa jongi bat u Jesu ru udan ya kata kajing kuah ka jong u Jesu kata kajing temu ka jong u Jesu ka long ba baro kita ki brio la nemo u Jesu ong ni ki lang berat ka ba thoi ki brio ki lang berat ba kin wan ha kata kaju ban syakriya ublai ka bamut kidan kita ki lang berat ki bompat itu ya ublai ka bamut dan kita ki brio ki bompat priang ya u Jesu ngan pulia ka dukhat ka bakhan ru ka ongkum ni ngadan ki wei pat ki lang berat ru ki bom long na ka ne ka jing ke arte kita ru ka de yang ban wan lambat kin slap ka ktien ka jongate kin ya long shiken huan bat wei u nong ap lang berat ni dan tang wei ublai Jesu nong pen em jongi nong sius pa jongi ti om dei da ki wei pat ki blai ki balak ban pen em ni te ka dei ngi bangin itu yo Jesu
kum unong pen em jungi ka jing temu ka jong ujisu ka jing kwa ka jong ujisu ka long baro kin yo em baro kin itu ya kum unong pen em kan khot ka baat kunyo pat ka ongkum ni kita gilang berat jonga ki snap ya ka kin jonga mangate nga itu iki pat ki abut ya nga Jisu ulang unong atlang berat babha bat haba ujisu ukran haba kaktin ka jong blay ka hikay ka day yangi ba ngin shashkor ka ka bakaktin ka jong blay ka hikay ngin kongu ya ka bat ngin le ru ya ka bangin but ru ya ka ka bakaktin ka jong blay ka hikay ni ba ngin le tinakata ka daong kaktin ka jong ublay smong usisha bangi dan uji sukum unong aplang berat baba udan ban ya lamingi udan ban kedaulen tiyangi aba piki mentamen stapan ong kublay try ba melong unong ya lam jonga kublay try ba me pen ilen tiyanga barabor try kublay shibun kidan kipor giba ublay usneng ba usempat yangi habangi baklayat ya ka lenti khnang ba un penbet ya ka lenti jungi tingin ong kublay shibun try ya ka jing sopspan ka jong u ya kidak mong ya kidak mansau jong ka jing long mensim jongi ublay uba penkhia ublay uba sopspan ya kata ka jing mong jungi u David u ong haga sam ka baat pulai u ong ya kitu ki kentien ban ong u try ulong unong ap lang berat jonga ngan om kerdu kini ki kentien ki ba u David ukran ru ban ong ba u play Jisu u try banga syakri u dei u tau nong ap lang berat jonga u bayada u ba sumar u ba yalam u ba kedaulen tianga u ba pendap iki jindan kam jonga ngan om kerdu tau de unong ap lang berat babha de u Jisu u bangi ngi syakri de ha ga ka step kan ni ka long ka tien ka jong blay ka banga kwa ban lu lam shapi ban snow thu ba u Jisu bangi mane unong ap lang berat babha udan ban kedaulen tv udan ban yalam shanya ha udan ban yalam ya ka jing em jong pi u blay kur khu pi we bar ki pa shashkore ka tien ka jong u blay shanya ha u Jisu ya ka ni ka sni ba ka jing em jong pi hi baro amen.